Ki nonghikai hapoh ka lama jong ka Meghalaya Government Lower Primary School Contractual Teachers Association ki la pynpaw ka jingsngewsih haba ka jingïakren jong ki bad u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad Kongkal Sangma kam shym la long kaba seisoh. Khamtam haba ka sorkar ka la kren shai ba kan ym lah ban ïarap ïa ki nonghikai. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u President jong kane ka seng, u Bah Birbor Riangtem, u la ong ba ka jingïakren ka seng bad u Myntri Rangbah kam shym la seisoh satia, bad ka jingleh jong ka sorkar ka la pynsngewsih ïa ki nonghikai bad ki la kylla long thik kum ki masi kiba la shah ïalam sha ka jaka ot doh. U la ong ba kin sa lum ïa ka jingïalang bad yn sa pynbna da kawei pat ka jingïakhih. U Bah Riangtem u la ong ba ha kaba sdang u Myntri Rangbah u la pynpaw ba dei ban pyni lynti ïa u kumno ban ïarap ïa ki nonghikai kontrak. Bad u la ong ba ki la pyrshang ban lum ïa ki jingtip na kiwei kiwei ki jylla kumno ki ïoh jingïarap. Hynrei u Myntri Rangbah u la ong ba un sa khmih bniah, hynrei mynta pat u la ong ba um lah ban ïarap ei ei ïa ki. Bad u la kynnoh pynban ïa ka sorkar kaba la dep bad ïa kiwei, hynrei ha ka jingshisha ka sorkar kaba mynta ka dei ban pynbeit lada don ka jingbakla, ki la ong. Ki la ong ruh ba lada ka dei ka sorkar kaba don ïa ka jingkitkhlieh, ka la dei ban pynthymmai na ka bynta ka bit ka biang jong ki nonghikai baroh. U Bah Riangtem u la ong shuh shuh ba kam dei ka jingbakla jong ki nonghikai, namar ki kyndon jingbthah ki la wan ha ka 23 tarik u Nailar 2010. Hynrei ka sorkar ka la pynslem ha kaban pynlong ïa ka eksamin MTET haduh ka snem 2019. Bad ha kane ka 9 snem ka dei ka jingpynjot kaba khraw ïa ki nonghikai kontrak, namar ban leit shano shano ruh kim lah shuh. Halor ka jingkylli balei kim shym la kyndit bynriew naduh mynshuwa ne ban pynlong ïa ka jingïakhih, na ka liang u Bah Riangtem u la ong ba ki don ki nonghikai ki bym ju shim ïa ka order, hynrei ki shim hadien ka 3 snem. Bad na ka liang ki bor pynïaid jong ka tnat pule puthi kim ju kdew ne batai ba kan don jingma ei ei ïa ki nonghikai. Bad mynta ki nonghikai ki la kylla long kum ki masi kiba la shah ïalam sha ka jaka ot doh. Bad kim shym la phohsniew ba kan leit jia kumne. Haba kylli balei ba kim shym la lah ban pynkhreh bha ïalade ban pyndep ïa ka eksamin MTET, u President jong kane ka seng u la ong ba ka jingpule kot bad ka kam kaba ki trei, ki don ki nonghikai kiba ki hap ban ïaid kjat ha kyndong kyndong haduh 3 ne 4 kynta, bad ha ka por ba leh eksamin MTET ka dei ka por ba don ki eksamin jong ki khynnah ha skul. Bad ban pynleit jingmut ïa ka eksamin kaba ki khynnah ki dei ban leh, ne hato kin pynleit jingmut ïa ka eksamin MTET? Namar ïa ka kam kaba ki shimti ki hap ban pynleit jingmut bha bad ki khynnah. Kane ka norms, ka jingleh jong ka sorkar ïa ngi, ka pynsngewsih ïa ngi haduh katta katta. Ha kaba sdang ngim tip ba kane ka policy kaba ka sorkar ka leh, ngi la long kum ka masi kaba ïalam sha ka jaka ot doh. Kumta ngi na ka liang jong ngi ngim don atiar ban ïaleh pyrshah ïa ka sorkar. Ngim don kano kano ka ban ong da kumwei pat, hynrei hadien ba ngin mih nangne ngin sa lum ka meeting kaba kyrkieh, hadien nangta ngin sa pynbna da kawei pat ka jingïakhih. Kumno kane ka jingïakynduh jong phi kam seisoh? Kam seisoh diat ruh. Namar nga la ong shai ba ka dei ka sien kaba hynñiew ka jong ngi ba ngin ïakynduh bad Chief Minister. Te ha kaba sdang u ong ïa ngi, ong ba pyni lynti ïa nga kumno ngan leh, ngan ïarap ïa phi. Te ngi la pyrshang ban lum ïa ki jingtip na kiwei kiwei ki jylla kumno ki ïarap ïa ki nonghikai kontrak. Te ïa kata ruh ngi la ai. Nangta kaba ar kaba ngi ïoh ka jubab na Chief Minister, ngan examine. Bad mynta la shisnem tam haba ngi kwah ban ïoh ïa ka result, u ai da kane ka bynta, ong ba ngam lah ban ïarap ïa phi. Kynnoh pynban ïa ka sorkar kaba la dep, kynnoh pynban ïa kiwei. Ka jingshisha kaba mynta ka hap ban pynbeit lada don jingbakla. Balei ka dei u kti pynban ïa ka lawei kaba la dep? Nga tharai kane kam ka lei ka jingïalam bakla ïa ngi bad ïa ki paidbah. Lada dei shisha ka sorkar kaba shim jingbakla na ka bynta ka jingbha jong ki nonghikai bad jong kiwei ki nongshong shnong, la dei ban pynthymmai ha kata ka rukom ba nang ktah. Hynrei ngi sngewsih ban bna ha kane ka por. Ka appreciation ba ka sorkar MDA ka ai ïa ngi ki nonghikai contractual ka dei ban phah thiah ha madan ïa ngi, ban pynthad burom. Kumta na ka liang jong ngi ngim pat lah ban pynbna ei ei ha kane ka por. Hynrei ngin sa shim ïa ka rai hadien ba la mih nangne. Hynrei nga buh kane ka jingpynsngew sha ka sorkar MDA. Wat nang bha tang ban bishar, to nang bha ban synshar. Khnang ba ki khun jong ka state, jong ka jaitbynriew, kin ym long ki langkñia ha ki aiñ ïat jakor ki jong phi. Na ka liang jong ngi, ngi ong shai ba ngim lah ban ïarap ïa phi namar lada ngi ïarap ïa phi ka ktah, ka dei ka jingtrei pyntrei bakla da ka sorkar kaba la dep. Hynrei ka jingshisha jong na ka liang jong ngi, ngi kwah ban pynbha. Te nga la ong shai, lada phi kwah ban pynbha, ym dei sar ban ktah ïano re ïano. Haduh i Sir Lobston iwei ne ba duna dkhot met ïa ma khmat jong u. Sir, ngam lah ban bylla. Ngam tip te ba kane ka aiñ ka jong phi, ka policy jong phi ka ktah ïa nga. Kumno ngam lah ban leit bylla, nga don ki khun la ïam, wat la katta ruh ong ba ngam lah ban ïarap ïa phi. Ngi ïoh ïa kaba kum kata ka jubab. Te kane ka por ngi dap da ka jingsngewsih kum ki nonghikai ba ngi ïoh ïa kaba kum kane ka por. Ngi nang ïoh, ngi nang mut ba haba ngi pan na i mei i pa da ka ja, ngin ïoh hi da ka ja la kumno kumno ruh. Hynrei u ai pynban ïa ngi da u maw. Tang ngi pynpaw ka jingsngewsih. Ym dei tang ma ngi, ka ïing ka sem jong ngi baroh pat ka long ruh ka jingjynjar ïa kiwei pat ki nonghikai contract, ki contractual, ki workers kiba don ha kiwei kiwei department ruh. Lada ka long kumne.